Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na Ki Kam ki Apostol, ka lyndong kaba 14, ka dkhot 19 haduh 28. La don ki Jiw kiba la wan na Antiok, kaba ha Pisidia, bad na Ikonium. Ki la pynmynjur ïa ki paidbah ban ïashah bad ki. Ki la lynthem da ki maw ïa u Paulus, bad ki la ring ïa u shabar ka shnong. Ki da tharai ba u la ïap. Hynrei haba ki riewngeit ki la ïalum sawdong jong u, u la khie joit bad u la leit phai shapoh shnong. Kum lashai ma u bad u Barnabas ki la leit sha Derbe. U Paulus bad u Barnabas ki la ïalap ïa ka khubor babha ha Derbe bad ki la ïoh shibun ki synran. Nangta ki la leit phai sha Listra, sha Ikonium bad nangta sa sha Antiok kaba ha Pisidia. Ki la pynkhlaiñ ïa ki riewngeit bad ki la pynshlur ïa ki ban ïaineh skhem ha ka jingngeit. Ngi dei ban ïaid lyngba bun ki jingjynjar ban dup ïoh ksuh ha ka hima U Blei, ki la hikai. Ha man la ka balang ki la thung ki tymmen ki san na ka bynta jong ki, bad da ka jingduwai bad ka jingshah jingit ki la aiti ïa ki ha U Trai, ha uba ki la buh ïa la ka jingshaniah. Ynda ki la ïaid kylleng ka thaiñ Pisidia, ki la wan poi sha Pamphilia. Ki la ïalap ïa ka khubor ha Perga bad ki sa leit hiar sha Atabia. Bad nangta pat ki la leit da ka lieng haduh Antiok, ka jaka ha kaba la aiti ïa ki ha ka jingsumar sukher jong U Blei na ka bynta ka kam ba ki la pyndep mynta. Ynda ki la poi ha Antiok, ki la khot lang ïa ka balang bad ki la ïathuh ha ki ïa kata baroh ba U Trai u la leh da ki, bad kumno u la plie lynti ïa ki Jentil ban ngeit. Ki la sah slem hangne lem bad ki riewngeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 145, ka dkhot 10 haduh 13 bad 21. Baroh ki jynthaw jong me kin ainguh ïa me, ko Trai, bad ki riewngeit jong me baroh kin kyrkhu ïa me. Kin ïathuh ïa ka burom ka hima jong me, kin pynbna ïa ka bor jong me, khnang ba ki para briew kin tip ïa ki kambah jong me, bad ïa ka burom bakhraw jong ka hima jong me. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng. U Trai u bat, bad u pyndep ïa la ki kular, bad u leh ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit. Ka shyntur jong nga kan kren ïaroh ïa U Trai. To ki briew baroh kin kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong u junom la junom. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 27 haduh 31. Ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, dei ka jingsuk jong nga hi kaba nga ai ïa phi. Ngam ai ïa ka ha phi kumba leh ka pyrthei. Wat sngewdiaw bad wat sheptieng. Phi la ïohsngew ba nga ïathuh ha phi, ngan leit hynrei ngan sa wan biang sha phi. Lada phi ïeit ïa nga, phin sngewkmen pynban ba ngan leit sha u Kpa, namar ba u long kham khraw ban ïa nga. Nga la ïathuh ha phi mynta shaphang kane shuwa ba kan urlong, khnang ba phin dup ngeit ynda kata ka wan jia. Ngam lah kren slem shuh bad phi namar u syiem jong kane ka pyrthei u wan. Um don bor halor jong nga, hynrei ka pyrthei ka dei ban tip ba nga ïeit ïa u Kpa, bad nga leh na dong sha dong katba u hukum ïa nga. Ïa ngin ïa leit noh na kane ka jaka. Ka Gospel jong U Trai.